kani ka por jong ka ayom Christmas mapha ya kani ka kruwo ai kuble Christmas pasuk ya ki long yeng paro ki badon hak kani ka jala ka jongi ai ba ka jing suk jong ka jing kha jong khulung jisu kan long kata ka jing ai men sim ya paro laki bapang laki bakam duna kayo akon laki tu ki bapuhu pahai toto menta kasin how news nem ini aingo you blay ki jing bha paro pat ki jing ku paro bula the sei hen ai bakasnem thamai ru kan long kasnem ka basuk ka basai ka bawon ra ya ka jing suk ya ka jing roi bat ya ka jing kiu jong paro ki nong sok snong ha ka jalabi chung